Akan ni ke episod kebeladap ni layak ni. To ka jingong hang ni usyakri yu blay bahalor tam ya kamut kini kiwe kila sakama kar kom syakri blay. Ti ni dong tang uwe bat yauta yau Abraham ru uyemir lang haju uwe uju ublay ubakila itip beras kata. Akan ni ke episod ke bamenta tu ngin yak mi. Ti katu ka dekat ka bakat kandai ka arfo. Katu pada kawan hakadur kum ka poetry. Kini ki jingker ku. Bat kini ki ngaci ong lupa nang ni mo ki jingker ku. Entah kini ki jing hikai ki baki ki kepa kin hapsam pat ceki pateng ki bobot bat ikini ki jing kren jong kinang itu lupa kambun sin hikiwan hakador jong ka poetry ki kitin ki balingkot ki besok ban ken mau bat ki bane ti kini ni ki ding bat kani kalong kumni mo ni u Melkisedek ukerku yu Abraham ong tulong balakerku yau Abraham na ublay ubahalor tam utray ka beneng bat ka khandau to katu jing mata yung hisaklat menes pa Melkisedek la syai ka bamot hang ni umi Melkisedek haba ukar khu yu Abraham ro shim burom sheladi ukun tiu burom ba ya utay ublay ba ta kan mentau yang kumling do ne kum uling do upan pau ikini ke jingkerku hau ni walalong ke jingkerku Abraham dei walalong ke jingkerku te mentau ong ni long balakerku Abraham kata ka jingkerku dei nanga Melkisedek dei kawan no blay ti kumno tau blay undi uju buat uni blay ubo Abraham unget upunan kam tikitin try ke beneng bat ka kando tu ai nong tau blay syai ba kanyu mat takabar pa dia tulong balakerku ya ublay bahalor tam ubal IT no ikinong shun jongme haka kti jongme kamut ai ka jingero tu bong tu kerku badai ublay bon sin ke karai ka jingmut bangi kibri ngimla ban kerku ublay ublay bakerku mangi kibri ngisu pen genting ngi pen krawi rom ka jong ublay hangni kitu kenting fi ban ra ngi yaro ublay ani pen krawi kerteng ju nomor dai mo ubalong ka dauten rai ban ya ka jing job ya Abraham halo jing no shon tikini kisna ma long blakerku ya me ko Abraham na utay menta pada ka jing ro ya utay nomor ka jing job ya ni nga ngastong ba ini khat khanda bi ar pho khatam iba khat khanda iba tai phang dak kabawan nang te to ini ar pho tai la syai kalong ba kini kira akti ban ro te nei te uni Melkisedek ani padeng ngasom ulong ka jingkiang te Yau Abraham baru te ka imat haka ni ka benta Melkisedek ka pau ka ya ka benta jong kumuling do asisha ta kai muling do kan pun jingkiang yau Abraham batu ta kai long kata ka dei ka kamram ka jong muling do kan muling do ulong updeng ki brio baru play ti ulong ba kun to Melkisedek umit hoye dei pen be ka ka bule lau bat ka katan sim Henry habule ak kamling do kata keran tim syarut. Kalau kam meso ini. Meso To ingin poin os tu ka arpo naka ba arpo hi tu ka ba khaddu mo. Tiu Abraham ula ya ka basipho benta hau na ka jingluti baro. Ti hang ni haki komentari ki lihat kilat be. Nong kaliat kerkom song thu syapang jong kajing ai ka we na ka basipho ti hato katu kajing ai ka we na ka basipho ka bangiap ngin say puli ki we pede kita bat kumba mangir kum hi kristan ni sinya praktis hato kadi ka tamo ka bangi kran ni kandai kajing long ka baki ju long nadu kita kipor ki bumshwaru klem pat ai hukup ublay syapang ka we ni ki sipho handai ka long kajing ai smumu yeno reno ti hang ni ngi ba kung Abraham hadim ron phai na mar ba uni udiw lingdo kajing sungu ai ban ai show konrat ling ba chung udiw lingdo ti kajing ai hang ni ka we na ya ka ba shipho benta na kajing luti baro kan haban shai ngi kajing luti ya ka kani hang ni kajing luti hang ni kadehi katu ka bolayo biang ya ka ba kini ki bawan hiat ma kil ara lut ambaro
Ti ya katu kabla warap yang ya katu ki oi kaka jing luti. Kamu mut ke syai bam. Tapi om tak kamu mut katu ke baki wan rabiang. Kabla panon kam ni ke jing luti. Kamu kadi ke jongki. Jongki hi. Ban nak ke jongki kabla wan rabiang o ai show. Show bling bau mel kisada kamu nai. Kali kalau ke jing sungu Ke jing songwo. tanah no marbu ni ulah kerku. Tapi pi sungu ini ke jing kerku pi ayam. Nak tak kiper lok di ban pe. Hang ni mut u Abraham u ai nak ke jongki. Nak ke jongki ban sai sian. Kamu pada jongki. Habangi ai kumu jing ai burom ya nur di bajih kai ngin ni kalau bagi ai nak ka e ka bangi don dei bagi ai nak ka e ka bangi shu ship na nur nang no ban pen kraw ki wei kani ki jing kai ka ba na so pa yo mo ai nak ka jong na jong ban burom Ta kai nong ka bangi haban syai hang ni. Kadang yong nok ka jong la jong kemut ka dei ka bala pila don lupa. Mentah pada ya ke ba pila don pila sa luti nanti sa luti. Mentah pada ka ya kata ka ba pili yo biang kata kawan kum ka jing luti ti sipi. Ni haban syai kata. Kemut pi klam long try shu na sedang. No pi long try na sedang. masak kani Pi do no. Ti mentah ba pi Abraham la le ba job kan. Ba job ya. Kata kawan pada kawan themai. Ti hadin jadi halor jong kata ong kaka jing luti baro. Kemut pinyo biang ya kata baro. Kamu kadi ke jong ki na Jong ki. Ti kani ke jing ai ke jing ai sungu namar ke jing kerku ki jong. Blai ling ba jong uniu rang wa ling. Ti ya kata kanong rim u blai un sapen scam gan. Hai kini ki kitab ki bingsi pe adit. Hendrai kani ke dak jong jing sungu kala dai lupa kalau don ka praktis ki nadu nadu itu isna buat Abraham ru u balalong lupa u bri u bakan mau u blai ki por baro. Tanda habu ya kendu ya uni u lingdo jong u blai. Simnyo ildi u lingdo Abraham. Handai kum utau ba penyo biang pada kini ki jingkerku ai biang lingdo. Long hang ni i ba kum uta ubalalong ka jingkerku ka jong u blai ki wei pada ki brio ni ka perthai. Utau sung thu te hai ki don. Pen kesan banong halor ya uni melki sedang. Nai namar bu uni wan kerku. Uni ubalayo pada kat ni ru. Pendam tu penret. Ai. Siwa. Long kata kalau ka jinglong ka bakan sai ki bagi iho Abraham. Nadu kitiki lenong wa shakhmat ru wani la jong ha legal jong tengah. Mentas hang ni ru penret iladi. Bot kani ke jinglong penret la ni jing ngauret ka du shabi wa khaw ha ya jinglong jing im long brio. Bala ban long jing kui ki wei. Bat bala ru ban yo ma di jing ku no play. Ti mentah pada kawan ke jing keren. Hapren jung niu bajop thma mentah bun muslim nong wei. Ha Muslim ke Sodom. Ti Abraham yathu haus im ke Sodom wala pediang so em ka dekat bar koi usim ke Sodom ong show Abraham ne tu ai hanga tangi ta ki brio ti kita ki mar tu shim haladi ke tu Abraham ula yathu haus im Sodom ngala kenti wala ka kti sha utrai uba ublei bahalor tam uba utrai ka beneng bar kendo bangan om shim ru em na ka jongmi baro nadu ibe iksai hadu ijingte ka juti bayo men ong ngala penrubha manga ya Abraham. Lagi poi ini kalau news imnong wei mo. Wong kham khen ko dor ikini ki mensim ki bam lawan raim. Ti kani ka spa baro belum mayo kani kanong kajong we. Ala kemen marba mela warra. non va Ti kata te kalong ka rukom jo kis im. Kumba kisi khajna ya ki bei. Ti mta kani ka di kajong me. Na i sakawai ka komlong jong news team sudah makani benta. Kamut unius im udan ka cingkit kli ila ki jogi brio. Katu ka mar ka bomdei war ka baring mensiam ka bomdan cingim tashim kan degi jong. Ana igini ki brio ai degi jong. No i no te udan ka cingkit kli. Mta kai long ka jingkit kli long tip ni nyat du shata mo. Long ngakli ni mo, ngakli ni mo pi la om tu. To usim ka Sodom pet aman thma. Te jakat baja kari jong. Atau nang don jingkit kli. Kali na kata ko kalian nakata kal kalau lek thma u kwa hi banya dai la ka jong kari re sharam thma u khat phat ti sim khun ti badang dan ban yarap man penyo pat kita ti menta uwan ni Abraham uni pada penyo pat te ti mariatip ya kata uni uli pediang sung ba ti habu pediang sung ba u kemen namar bagi rayot ki jong u bidang dan hakti
Ayo yang. Timut ba mentau lalong independen mu. Ti haton pendam ho Abraham. I kami ke question nanta. Uni usim kesodam namar bula ha pendam hau kedor la mer mencu hapse kajana. Mentau ong metoi ke ki bomora menta. Ti kibri ti ai no yanga. Teknik sepak baro kadu bomedawa kajong mel. Kolong kani kalong met ba ngin lab nong kum ka bargain. Kajaka kabangan hap masih kajana kapor toi sim no. Kalau kah label ke usim ke sodom ukuran dia kata. Tiu Abraham pada function seni om kum usim. Minta kum ordinary man. Ubayarap hakakim kaj jangka jingim. Tihabu ya jubab hang ni. Setengah makan ni kajing om kajung Abraham ubat ia ka juban ke bulak laimo. Ngalakan ti wila ka kti sya utrai bau blai bahalor tam utrai ka beneng ber ka kandau. Kemud keburam ni kong sublai ya. Buram sublai. Kajing ro yu. Kumalaja menes. Nomor kajing yarap kajung ublai ne. Kemud ke bening kong kajutang long ha ublai. Kong. Takani kala abnong kajing dua ne duk kapor bulik job tama. Nadu kapor ka bulik ban sedang ban be iki nong wan job tama. Teke ai ke ong ni kalong kajing kut jingmut hang ni. Ngan sim ya kani berkali kejutang kebu ya keren baru belai kajuban lak mo ngan om sim ai ru nak kijong mi baro nadu ibe iksai hadu ijing te kajuti bayo men ong ngalapan ru bha mangai Abraham kabani kong long menong baik nak ai ke bangan yo pan nang tei tang kijong la jong kin dei kabanang ta kanum dei benrung sing jonga kemud ubat ya kata hakabu juba pada ya kata yaunius im ke Sodom wong ladang pecini ladang asim pada ya kani ke meter wai ngamanta yo hadin habun men ong ba mela penuspa mame yang hendangang amat pa kijingker kuno boleh takali hang ta kan no Kum bakalong kini ki session ladap kilenong masya khmat kelapa bo Abraham ru brio blayo e jingker kuno boleh bat kani hadu kani khlemat ha u ba ki jingker kuno boleh kilong ki bayai ne yo kabar pan Abraham ai ko shim ya ka jingit kli ya le jong banda ya ko burom nam ta ko burom blei bu yo ka jma ka ko ta ka daw ye kini ki ai ka bomde ka jong na ka bomde ka jong u konum shim na marba ka ai ka bo blei ko khu yu ka la biang pon ka la biang yu na iba ka don ka mensim kit kli ka jong Abraham shim ta shim kwa ta ai ka ba shyo ta la lu ti mai ka uhun ka ai ka bo blei ko khuถ้าเกิดลงระดับนี้เป็นพลังขึ้นเดียดอันนี้สิเกย์คิดว่าเงี้ยลงมันตาชิบุมันตามาพี่บางอย่างเงี้ยตรายฮักกิจกัตรายกิจมีที่กัดกุมกับกรรมกับบาลาชนีอาพี่กับบาลาชนีอ่างที่หับยารับไม่คิดเว้ยหับยารับน้ำมันไอพี่อาศัยรกตุลบยังอาศัยรกตุลบแต่ถ้าได้จริงคือกูจะมุ่งเลยอย่างงี้แต่หาบางยารับไม่คิดเว้ยแต่หาบางคิดเว้ยคิดวันตระวาคุมนี่นี่แหละอายุบางยี่คริสตันkari ke jengkeli ka long kata long ke jengkeli long Abraham te long wai burom yu blai namar begini ki jengker ku umat entah habadon beterwa ong yang buat iksa jutir manum sim ka wei ka mon ong ki perlok ki pet i pastor wan ra om to naga position na ne kadan ka bangidon ni yo banyaram iki wei pastor ikli lada ka don ka jingterwa ka bokum kan ni kumno ngingen le lada ngiya sakhndiam kani ka jeli la ne ka por ngi mentale ka don sukwa badawaro badawate ada pikwa bangan le kani ni kam pi phap le nga kam tam ta pastor yong kumno ngin le la don ba wan terwa ba ngi la kloi benyarap na ka ai ka bangila nga wan ra sawai kumno ngin le yo le si ko gi khon kristan ngi ngop haka apot bagi digi nong dawai ka bagi kloi benyarap ke na i api tanrai ka jingi kai yo na ni no Abraham te kalong ba uhun ba ta ka ka ba blei la kor khui u top story ni betak to ha ba pun kot ke ba u Abraham ukren yang muslim sodom kalong namar kini ki amor ki parlok ki jonga ki lai kershan lem hakani ka jingerap ya phi tel rapidan i ban ai kini ya na tilong kata kadi ke spirit ke jong Abraham til da kini pada kidan nak jong kanong rim how to play bagi ngi da ki ken tait ten no yu Abraham ten dai long sim ong kini ki we
nak bentai di wong em Hmm. dari nak bentai jong kini pada kibai kersan to ai kini Ka ni gamba u Abraham u nyokor ka hok jang kita iro. ho Sim penbor ya ka ai ka udan halajong ka nong jong mon pngian ka jingmon kita. Te kita ki mat lalong nok ba kita ki mat rah la ka jong jing rah. Ada yang yala dia te ya ini ya ka ai pada ka pada ban. kalau Kun minta kan. kalau hang ni ngi ba mau kum ubalatip ya ublay ubay ba ublay bisisha kajuan na kabula klay how ni ublay ubat ya ka Hmm. handa ya kata ka jinget ki bungwet how ni ublay simpan bor kini ki mamor Hmm. to kini ki amir lang siya kata ka jingerap lem bat pen yo pat di ulot pe ki be pe ki breu sebab ka pau ka jongki Hmm. handa na ka benta jongki pa de kini ki dalam ka jongka hok ka Ka jong hok. tin sim kim ya ka kti Hmm. nomor boleh tam jong ye kini le kam jo em ya hidi bin ai ye kini pia bai Ah, I can try here. Kamu mau udan ke jingkit kli lah kadang renjang lenjong. Banum ha baka apot macam orang bala pen suspa. belapen bor Bala pen suspa u sim kesodong sim sudam. Hang ni udan ke jingkit kli apa? Bakitai ki ba layar up you ke betul lang bodo apa? Kadai ka hok suki kena gen rai ki. Mende pengan pen bor. ho Kamu mau kasyang ba simet. Kadai ka hok jungi simet. Kumlungi penya ila ke jong ke jingem. Kumau Abraham ya ini be hakata ke jikurku ba wa. maka baran kam hi ke dei be ngiyekren kum no ni boleh bakar khu ini Abraham te ubat ya kata kan te kini ki be tingi ngiyekren ki lokun tendre ya ka hok ka jongki Abraham u ya ki ngiyekren te ka shong haki pada ki le kum no badang tu ka ba pun kut tu wong tu sya ba kini sim yalaka benta Ia lah bentar ki. Ngaim ketika unyau te ketika hok jongki. Ketika hok ki sim ong nak mai pan. Wong tu sya bikin sim ia lah bentar. te kala ban long ba hakatu ka jinya keren ka jongki sya bikin le ia be lang baru Abraham man pelaj im ulot be ki we kala ban ka jinya kut aprin ki ba kai ke bangi yo pal deng yo khandiat ni sibun mungkin ya sang Kalau mendon. kala ban long kata tendre Abraham pada ya ke prinsipal kanong rem ku uyang hadu ang ni Nah, setelah bahai ita ijing penkut ju pastor ngatrai yang labiang gato. Tambah kumban chupan kan mau yu pi ki perlau. Hakan ni kalau no bakhat sam yang keren do ne sedang ka wei ka poin ka bai pastor yang mene. Pai akini ki session ni blok wei. Ikdo ba ngin ya shim ban sungtu na ka bible salet sagi wi jing batai kata ka poin mo umdai bagi komentari wi gin batai shani nang ni gi pulis nang ni nilai satai ka ba ar pat kalong bai batai bhasha phang melki sadek bai nilai kran nang session ro melki sadek long kum jing kum ka jing kiang apa dang Abraham bat ublai bat kani le se kadai ka ka dur ka pal se ko bai pendekam ne bahadian habot haki testament ki batmai ka wan ru ka jing batai la ne ka bagi pathai phang jisu ko mung jingki ang teng jongi ke brio padu play pat ka pun kot ka bastanat hang ne ko phang kane kalong bau Abraham ubat yala ka jong ka principal ane ubat yala ka jong ka nongrim shim bakalai kata nganget baga ne ka khana kini ki jinglong jong Abraham kin ai man siam ngi ke pet pan ngin long ki baslur ban yai ne hala kanong rem kublai shibun in se shempat haka waibat ka session kublai shibun pastor